kum ka jing snok tilang bat ka perthai shitlop ha ka jing rakhe ye ka ski bakar pang na ka banta uklong snam katanat ka koi ka khia jong ko West Khas Hills district ha ka si tho deng ka lapan long ye ka program bakar pang ha ka shnong langpi West Khas Hills ka bode ka wei ne ki shnong ha ka than ka pot bat ka asam ha ka te ka sngi lapan long ye ka te ka jing rakhe ha plau jong ka right man sau upper and secondary school ha ka balapan long ru ye ka jing sam dawai e ka jing examine bat ka jing le ye ki tes ban la ba ki bawan phates ki don ye ki jing shitom ki bukumno ha ka te ka sngi ki la don hadu laingut ki doctor bagun thup ya u Dr. W Sutanga u bape ye ka Nongstein Civil Hospital Dr. R Lalu but Dr. M Pochna Medical and Health Officer Jongka Nonglang PHC ki nurses ki ANM ki Asha ki khina school bat ki pa ba ki balon nakileng ki shnong Hashwa ban sedang ye ka jing sam dawai lapan long ye ka jing elang belengkot ha ka balapan ya dau ba H samakha obade u Sherman jongka MC jongka school balayo ye ka jing penshai nau Dr. M Pochna halo ki lan jing rap jongka sarkar ye ki pai ba ha ka por ba ki pang ki shitom lalo kata layo ye ka jing penshai nau Dr. A Lalu ubal ai ye ka jing shekri ye ki pai ba ka thain langpi ha ki snem ki ba manshwa ha ka por ba udang don hanong lang PHC kum u medical and health officer matang hadin balaha kelat ikimi wat kimi ki pun ki penang grup ki along sweat nomor ta yangi ki khasi jengki ai ngi garo ladangi do mi kalong ka jingdo kawakta ya ka snong ka thaw ko wei nomor ta ngi dei ban trei sitom ngi dei ban pet bahaka por bagi armet haka por bagi sokha Kim day ban khalat ki long kri ka sarkar kala ai ngi kini ki lat ki lemti ka sarkar kala ai kom ka to ngi khot ka HMIS akaba ila kreng doktor sutanga maneng yo san lak lai 2000 ni yo ai na ka sarkar henrei ki bon ki patwa khasi jungi ki tanget bakla ki tang perkhat bakidei kita ki AKA comes new baka sarkar kawan ai ki nyem dei dan nge kita ki AKA kat baka sarkar kadang ai ni dei ban pediang ni dei ban songo baka sarkar kala kawan rai ki ni skim paniarap ni lamar kata menta usnam ni hapo West Khas Hills ni la haga department ni la bo ko ka target bahnyo pusam lagi sespa ki long kme ki ba don hangne hapo West Khas Hills ni kine ki dei banyo lekha bek hapo hospital kane ga jingkha hayeng kam dei ban jasu dei ban ong bangi don kita ki bahayeng ki banang bat penkha ki don kita ki nong penkha hasnong kam dei oi ngaso thu ki don ki nong penkha hasnong itu ki nong penkha ru ila da ai training iki henrei ka penkha hospital kari ga AGA ka ba kong samha matanga ngapan sa arsin ni kani ki long kmi ki badan hangne kini ki khna ki badan hangne yalam ni gani ka jingpan shai sa ki snong jongki batai bha ki parasnong ki parathau jongki ke ai ga jingkong san jongka jongki long kmi bagi di ban kha po hospital Dolo batin baca skor bha batin singa batnani bat sapriang ikini ki jingkran jongi sagi snong ki thawi jongki te hai ngapep hiwan hangni ba pinyo yaki jingsuma pinyo gi lawai gi rasim handai ngapan ma be pi aila dinga ban kan khanjat saje tang khanjat tin tegin yo ban tengi ban yang suka ni program te kani ka skim ka thamai manta barang su wai ka gi khanjat banai ki khot ka CM SMS ka Chief Minister's Safe Motherhood Scheme kani ka scheme na manta kini ki long kami ki ba armet hey namar hakini ki khanjat sngi kolong ka ai ka ba nagaleng jongi he popi HC kolong ka ai ka ba COC kap ka tu ka kam ki ba nia yalet man ka por nia sneng man ka por nia khrok man ka por bat i ai dowai man ka por handai ka ai ka ba COC ba nakiliang khamtam ki ba armet ki long kami kim jubo ti ka jing khrok ka jing sneng ki jongi tekani kawan yalam sa ai ka jing COC hakini khanjat sngi hado arut langut ki lokme ki ladu ai ka jing dan negala ka sarkar tolong ka ai ka ba sial tunat pat bakala khalat ya kani ka scheme ka Chief Minister Safe Motherhood Scheme kani ka scheme
kairap gigiba armet kilong kumi te kanu kilong kumi kaba armen hasnong jongka kala banwan kha hapo sub center ban hapo PC jongi